Mynta baroh khoit ki la ap ïa ka sngi ba lano u Sam bad ka Safi ki leit ban pyndem ïa lade ha khmat jong ka ïing bishar. Bad kine ki arngut ruh ki nang ap khmih lynti ba lano kan poi kata ka sngi ba kin leit pyndem ïa lade ha khmat jong ka ïing bishar bad ba kin pynkut syndon ïa kata ka case jong ki. Mynta ki don sa tang katto katne sngi. U Sam bad ka Safi hangne hapoh Kolkata kim treh shuh ban pynjngai iwei na iwei wat tang shi khyllipmat ruh. Bad ki ai mynsiem iwei ïa iwei. Bad kata ka jingtieng ïoh ba kin ïakhlad iwei na iwei. U Sam u pyrkhat ha kata ka por ba shuwa ba ngin leit aiti ïa lade ha khmat jong ka ïing bishar ngi dei ban check up shuwa shisien. Bad kumta u Sam u la ïalam ïa ka Safi ban leit check up. Ynda ki la poi ha klinik jong uta u doktor, uta u doktor u la ong ïa ka Safi, "Are mynta ka sngi nga i phyrnai bha ka dur jong phi, nga i ba phi kup ïa ka khmat phuh samrkhie. Imat u Sam u la ïalam kai phi hangne hapoh Kolkata." Hadien ba u doktor u la dep ban check up ïa ka Safi, u doktor u ong, baroh arngut, ka Safi bad i khunlung jong ka ki long kiba khlaiñ. Tang ba khyndiat ka don ka jingeh namar ba i khunlung im pat shong bha ha ka rukom kaba dei. Bad ka Safi ka lah ban kynduh ïa ka jingeh ha ka por ba ka kha ïa i khunlung. Hynrei ym lei lei, i khunlung te i khlaiñ bha. Bad tang kawei nga ong ïa phi ba phim dei ban khuslai, phim dei ban trei shitom, phim dei ban rah khia, bad khamtam eh phim dei ban shong kali jngai. U Sam u la ong ïa u doktor, "Doktor, ngi donkam ban leit jingleit ha kane ka taïew kaban sa wan." U doktor u la pynphai, "Peit shane Sam, ka lok jong me ka long kumne, phi dei ban kiar ïa lade na ka jingleit lynti sha ka jaka kaba jngai." U Sam u la ong ïa u doktor, "Haduh katno tarik tharai doktor ka Safi kan sa kha ïa i khun?" U doktor u la pynphai ïa u Sam, "Sam, peit shane, ka por te kan ym slem shuh. Tharai hapoh 15 sngi ka lok jong me kan sa kha ïa i khun jong ka. Na kata ka daw nga ong ïa phi, phi dei ban kiar ïa lade na ka jingleit lynti sha ka jaka kaba jngai. Ïoh kumno kumno ha kata ka por ba phi leit sha kata ka jaka kaba jngai, ka Safi kan sa kha ïa i khun jong ka. Te phin leh kumno ha kata ka por? Sa kawei i khunlung i shong na khongpong bad kan shem jynjar ha ka por ba ka kha ïa i khun." Mynta u Sam bad ka Safi ki kynduh sa kawei pat ka jingeh. Ka Safi ka phai sha u Sam ha kata ka por bad ka ong ïa u, "Sam, to shaniah ha U Blei, ma u un ïalam lynti ïa ngi. Bad nga ngeit skhem kaei kaba U Blei u la plan kan long kaba bha na ka bynta jong ngi. Bad sa kawei, phin khuslai la ïa u kein Sam. Tang shi sngi ngin leit ban pyndem ïa lade ha khmat jong ka court, ngin phla ïa kata ka jingkynduh, ïa kata ka jingshem jong ngi. Hadien ba ka ïing bishar kan pdiang ïa kane ka jingïeit jong ngi, ngin lah ban im da kaba suk. Bad nga ngeit skhem Sam ba ma phi i dei i ban nyngkong ban ïohi ïa i khunlung jong ngi." Bad ka Safi ka kren kumne na ka bynta ban pynjah ïa kata ka jingsngewsih, ïa kata ka jingkulmar, ïa kata ka jingkhuslai jong u Sam. U Sam ha kata ka por u pyrkhat ba lada jia ei ei ïa ngi hapoh jong ka court, lada jia ba ka ïing bishar kam pdiang ïa kata ka jingphla jong nga bad jong ka Safi, lada kato ka pildan jong ngi kam lah ban pynbiang ïa ka birth certificate jong ka Safi, ïa nga te on set, kan jia aïu ïa ka Safi ha kata ka por? Mano ban peit ïa ka Safi ha kum kane ka por ba ka donkam eh ïa nga? Wat nym pynkhuslai ïa lade shaphang kita kiei kiei baroh Sam. Peit shane, u Johnny ruh u don ryngkat bad ngi, u hynmen jong phi ruh u don ryngkat bad ngi, u Mano ruh u don ryngkat bad ngi. Bad nga ngeit skhem kan sa plie ka lad ka lynti na ka bynta jong ngi ba ngin lait na kane ka jingeh. U Sam haba u ïohi ïa kane ka jingshlur, haba u ïohi ïa kane ka jingkyrmen jong ka Safi, ma u ruh u don noh kata ka mynsiem ka jingshlur bad ka wan biang sa shisien kata ka jingkyrmen hapoh ka mynsiem jong u. Hangne hapoh Jowai pat, uta u hynmen jong u Sam u kynduh ïa uta u police officer uba rem. Bad u la pynithuh ïa u ïa uwei u government pleader uba dei u pleader uba heh duh jong kata ka court. Bad u ong ha u, peit shane bah, kane ka case ka shong ha ka kti jong une u pleader. U judge un sangeh kat kaba ong une u pleader. Bad nga kular ïa phi bah ba tang shi sngi kane ka case jong u Sam kan kut noh. Kumba ong une u pleader, ka court kan sangeh. Bad nga nud ruh ban guarantee ïa phi ba kan ym jia ei ei ruh em ïa u Sam bad ïa ka Safi. Bad tang kawei kaba donkam eh ba ka Safi kan phla ha khmat jong ka ïing bishar. U hynmen jong u Sam u la ong ïa uta u police, wat nym khuslai ïa kata kaei kaei sa, ka Safi kan don na ka liang jong ngi hi. Hynrei tang kawei nga tieng ïa uta u judge, ïoh kumno kumno un pass ïa ka order pyrshah ïa u Sam. U police u la pynphai ïa u hynmen jong u Sam. Nga la ong em ïa phi bah, phim dei ban khuslai, baroh ka don ha kti jong ngi. Kaei kaba donkam ïa phi ka long ban sei ïa ka pisa bad ngan leh ïa kiei kiei kiba dang sah. U hynmen jong u Sam u la sei ïa ka pisa bad u la ai ha kti jong uta u police uba rim. Uta u police uba rim ruh u shim ïa ka pisa bad u thep ïa ka hapoh pla bad u ong ïa u hynmen jong u Sam, phim donkam ban khuslai ei ei ruh em bad phim donkam ruh ban pynslem. La shisngi ha ka por 2 baje thik ki dei ban ïalam ïa u Sam bad ïa ka Safi hangne ha ïing bishar. Sngap bha shane, ngan batai ïa phi, phi hap ban leh kumno. Ha ka por 2 duna 15 minit thik phi dei ban poi hangne hapoh station. Phi dei ban buh ïa ka kali jong phi ha lyndet jong kane ka court, nangne phi ïa kjat. bad phin rung hangne ha ïing bishar. Mar shen rung hangne ha ïing bishar phi la lait na kti jong uta u mama jong ka Safi bad na kti jong u Kam. Bad da kaba suk ngin lah ban pynrung ïa u Sam bad ïa ka Safi hangne ha ïing bishar. Kumta uta u hynmen jong u Sam ruh u la sngewthuh ïa kata ka plan ba plan da uta u police officer uba rim. U ai khublei ïa uta u police officer bad u mih noh na kata ka jaka. Bad u ong ïa u, ngin sa kynduh la shi sngi ha ka por 2 baje thik. U police officer u la ong biang, phi waram khuslai ei ei ruh em, ïa kot ki sla baroh khoit nga la pynkhreh ma nga. Donkam tang ban ïalam ïa u Sam hangne ha ïing bishar ban hajir ha khmat jong ka court. Tang kata ka case jong phi ka la kut. Hadien nangta uta u hynmen jong u Sam u mih noh na kata ka jaka. Bad ha kata ka por katba uta u police uba rim u mut ban mih na ka ïing bishar, u wan noh u mama jong ka Safi bad u Kam. U mama jong ka Safi u la ong ïa uta u police officer uba rim, ani ka syiar te ka bam na ïing jong nga, tang ba ka kha pylleng pat sha sem jong kiwei. Kumno kane ka lah ban long? Uta u police officer uba rim u la ong ïa u mama jong ka Safi, sumar bha me ïa ki kyntien jong me. U mama jong ka Safi u la ong ïa uta u police officer uba rim, peit shane sir, phi trei hapoh jong ka police department, phi shim ïa ka pisa na ka kti jong uto u hynmen jong u Sam, na ka bynta ban shet shukor ïa une u paralok jong phi uba dei u police, na kajuh ka khiew phi bam ja, pynban phi dang shet shukor ïa u. Hato phim sngew lehraiñ? Uta u police officer uba rim u la pynphai ïa u mama jong ka Safi, sumar bha ïa ki ktien jong me, wat nym kren kulmar. Ngam donkam ïa me, ngam donkam ïa u Kam, khie leit phi la ka jong ka lynti ïaid. U Kam ha kata ka por u la ong ïa uta u police officer uba rim, peit shane sir, katno phi donkam pisa, ong ïa nga. Katno phi shim pisa na u hynmen jong u Sam, ngan ai phi double ka pisa ban ïa kaba phi ïoh na u. Ïathuh ïa nga kaei ka plan jong phi. Uta u police officer uba rim kumba ju long man la ki por, u long u briew uba pynkylla ïa ka jingmut, ïa ka jingpyrkhat jong u, u long u briew uba pynkylla ïa ka party jong u tang na ka bynta jong ka pisa. Bad ha kata ka por ruh u la ong ïa u Kam bad u mama jong ka Safi, peit shane bah, nga ngam long u briew uba bieit pisa. Hynrei nga shu kwah ban ïarap ïa phi, namar nga kwah ban ïarap ïa une u paralok jong nga uba dei u police. Hynrei lada phi pynbor ïa nga ban shim pisa, nga te ngan ong ai tang 5 lak la biang. U Kam u la ong ïa uta u police officer uba rim, ani haduh 5 lak se, to me shim tang 3 lak la biang mo. Shim shuwa kane ka 2 lak bad ïa kata kaba dang sah ngan sa ai shibit janmiet hi. Uta u police officer uba rim u la ong, to me lei ai kato ka pisa jong phi. Peit shane ka plan ka long kumne. La shi sngi ha ka por 2 baje thik ka Safi bad u Sam kin wan hajir hangne ha ïing bishar. Ha ka por 2 duna 15 minit thik kin wan ban pynïeng ïa ka kali jong ki hangne hadien ha lyndet jong kane ka ïing bishar. Bad kin ïaid da ka kjat bad kin rung hangne ha ïing bishar. Ka jingjngai kaba tang 200 mitar na kata ka jaka kaba ki buh kali bad kane ka ïing bishar. Kumta kaei kaei kaba phi mut ban leh, phi dei ban leh hapoh kata ka jingjngai kaba 200 mitar. Namar wei ba ki la rung hangne hapoh compound jong ka ïing bishar, phin ym lah ban leh ei ei ruh em pyrshah ïa u Sam bad ïa ka Safi. Namar hangne ki la don lypa ki police force kiban ïeng pyrshah ïa phi. Kumta kaei kaba donkam eh ïa phi ban leh ka long ban pyndep ïa kata ka kam jong phi tang hapoh kane ka jingjngai kaba 200 mitar. Namar ba nga tip ba ka Safi kan ym ïeng pyrshah ïa u Sam da lei lei ruh em. Ïa kata ka jingphla jong ka Safi ngan ym tieng. Phi wat nym khuslai ïa kata kaei kaei baroh, ïa kata ngan sa leh ma nga. Uta u police officer uba rim u la ong ïa u mama jong ka Safi, to, nga la sngewthuh. Tang ba kynmaw ïa ka pisa kaba dang sah, wat nym klet ho. U ong ïa kane ka kyntien bad u mih na kata ka jaka. Bad katba u dang mih na kata ka jaka, uta u police officer uba thymmai pat u bud ïa uta u police officer uba rim bad u ong ïa u, sir, sir, sngap shane, nga donkam ïa phi. Balei pat, me donkam aïu ïa nga? Uta u police officer uba thymmai u la ong, peit shane sir, nga tip ba u mama jong ka Safi bad u Kam ki don ka jingmut kaba sniew na ka bynta jong u Sam bad ka Safi. Ki don ka jingmut kaba sniew na ka bynta jong u Sam. Bad phi tip em, lada kan jia ei ei ïa u Sam bad ïa ka Safi, ka court kan shim action ïa nga. Kumta lada ka long kaba lah, to pynkylla khyndiat se ïa ka plan jong phi. Namar nga kwah da lade hi ban kem ïa u Sam bad ban ïalam ïa u ha khmat jong ka ïing bishar. Bad da kaba leh kumta ngan ïoh ïa ka reward na ka liang jong ka department. Namar lada u Kam bad u mama jong ka Safi kin kem ïa ki, kin sa pynïap ïa ki, ïa kata nga la thikna. Te kumta ban ïa kaba kin pynïap ïa ki bad kin pynjynjar ïa nga pat, kumta ka bha ïa nga ban kem shuwa ïa u Sam bad ban ïalam ïa u ha khmat jong ka ïing bishar ha shuwa jong u mama jong ka Safi bad uta u Kam. Uta u police officer uba rim u la sngewsynei ïa uta u police officer ba thymmai bad u la ong ïa u, peit shane, la shi sngi ha ka por 1 baje shiteng, ha shuwa ba kin ïeng ha kata ka jaka, kin wan da ka kali jong u Bah Johnny. Ngam tip katno ka nambar jong ka kali, ka rong aïu kata ka kali, kaei kata ka jait kali, tang ba ki wan da ka kali jong u Bah Johnny. Kin pynïeng shuwa ïa ka kali jong ki hangtei harum hangtei ha jingkieng. Bad ha ka por 2 duna thik kin wan ha kane ka jaka bad kin rung hapoh jong ka ïing bishar. Mynta kaei kaba donkam ïa me ban leh ka long ban kem shuwa ïa u Sam nangtei na jingkieng. Hangne hapoh Kolkata u Sam bad ka Safi ki dang packing ïa ki tiar ki tar jong ki. U Johnny u dang kynduh ïa uta u pleader jong u na ka bynta kata ka birth certificate jong ka Safi. U mama jong ka Safi bad u Kam ruh ki don la ka jong ka plan na ka bynta ban kem ïa u Sam bad ka Safi. Uta u police officer uba thymmai ruh ha kawei ka liang u don la ka jong ka plan na ka bynta ban kem ïa u Sam bad ïa ka Safi. Kaei keiñ kaban sa jia ïa u Sam bad ïa ka Safi? Hato kin lah ne em ban rung hapoh jong ka ïing bishar ha ka por kaba biang? Ne hashwa ba kin rung ha ïing bishar un ap lypa uta u police? Lada ki lait na kti jong uta u police kin ngat ha kti jong u mama jong ka Safi bad ha kti jong u Kam. Ne kan don ka bor kaba shalyndet kiban ïarap ïa u Sam bad ïa ka Safi. Mynta u Sam bad ka Safi ki la mih nangne napoh Kolkata. Mar shen shong hapoh jong ka train ka Safi ka la ong ïa u Sam. Ni peit shane Sam, i khun jong ngi ruh la tip ba ngi shong rel mynta. Peit shane la kynjat ïa ka kpoh jong nga. Peit peit la kynjat biang sa shisien. Ka Safi haba ka ïohsngew ïa kata ka jingkynjat jong kita ki khun hapoh kpoh jong ka, ka mynsiem jong ka ka la dap da ka jingkmen, ka sngew ha kata ka por ka la klet lut ïa kata ka jingeh ha ka jingim jong ka. U Sam ruh ha kawei ka liang haba u ïohi ïa ka Safi ba ka rkhie, ma u ruh u la rkhie shiphang ban klet ïa kata ka jingeh, ïa kata ka jingjynjar kaba un sa kynduh.